Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki VDP jong kasnong Kridom West Khasi Hills. Haringkat kirang ba jong kasnong haka arpsantrik bunai jeliu kilai mi ba na kamtaban khangla ya ka jingtmu jika sarkar Assam banjurep ya ka jaka bansna ya ka ying jong katanat forest ka Assam. Haka weni ki jaka haka klaus nong jong kasnong Kridom West Khasi Hills. Nakaliang jigi nong nong kila kentujur ya ki Bor district kumjo ya ka sarkar jela bahkan tuklar halor katiki jingtmu jong ka Assam. Kenang bakum kitiki kendram Kanomi isu adi nabut. Hemat anda. Ngakran hangnya kum uwai nakit khot jong ka VDP jong ka Snong Kordum haboi jong ka Nong Langsir Darship West Khasi Hill District ba men nin haka arhusan terik jong panai ban riu jong nehi usna marajar huai anak kalian cungi kit khot jong ka VDP harankat ki katu karni kiri rong pa jong ka Snong ngile ambi baik ba nakam ta ka jing tmu jong ka sarkar Assam ban wan sinai ka jing pit forest hapo ka klau jong ka Snong Kordum Tena kaliang cungi ka VDP ningkong ngi penpau ka jing ai kublai ya ka polis department ka balaya trairenkat batni tena kaliang cungi hadin bangilayo ketika jing pentip kum kit khot jong ka VDP ngilai baik pa ketika jaka ka balong ru hapo jong ka klaus nong Kordum ka badai ubur usam jong ka Snong Kordum te kat bana kaliang cungi hi kit khot jong ka VDP ngidang yo ban don ketika jaka te tang haki katu kani kenta nakaliang jong ka sarkar Assam ru kila yo ban wan poi ha ketika jaka balat ya ki kharwai khar artili ki kali lapoi ru hang cukup por ki kali forest ki kali sarkar ki polis par ki ba te nakaliang chungi kum kit khot jong ka VDP ngim shom lakran ai ki hanre ngi shuyen bat ngin ape ya lo jong uput te nakaliang jong ka sarkar Assam ru wat la kila wan de ki por polis Henry namar ban kaliang cungi kit khot jong ka VDP ru ngila don baik ban up ya lo jong but te kila iyo ban syong hang tu sipan tang kan katu kan por Henry kim syam lala ban le ai te tang katu kan kila iyo ban le phai na te ka ka khobor ka bangi kum kit khot jong ka VDP kinong yalam jong ka VDP harangkat kiri rampa jong ka Snong par kham tang kinong Snong hi par ka wei ka bangi sngau ka long bangi don pat kamansim ka pasngyo kia pat kabangi snyo thana du kata-kata namar balai baya kan ka klaus nong labu tengkai de kitemen jongi na du usnam khat khandai pasang punyau ka pamut lah riu phau sau snam menta te ka ka pabenlengo yang i kalong balai pa hakine ki riu phau sau snam Om don manu pawan ban klumar pawan tu kelar ne pawan ban hura iki cimut cing berkat lan iki batmu ban wan kam wan dam yo but usam jong ka klaus nong jongi hanre menta hagane ka snipat ni singolong namar baka sarkar Assam karkum ka cing pe jongi hi ki lawan na ka penta ban wan thmu ka jongki ban wan snai gane ka ying pit forest ban wan kentur yo but usam jong ka klaus nong Kordum tena kaliang cungi kum kit khot jong ka VDP hi barok kawai harangkat ki nong Snong ngidon ka mansim ka pasngeu kia ka pasngeu thang larangi berkat namar bakum kine ki ai ki wan bancia haus nong jongi hanrei ngidon tangkane kawai ka mansim bar kata kalong bangi kerpat parin ai kane ka message syaki bor bahalor ki padai khmi ki bor sarkar Basio pa bantu kelar lem halor gane ka benta papin pai khmat lem ya ka kia ka shon lane ki jing ka bangi kum kinong Snong ngia kendu halor gane ka benta papin ban pet lem marmar halor kine ki kenrum kenram khnang ba nginom kwa ba kine ki ai ki kenrum kenram kindang cia nang ne hadin habut ni kwa ba kine ki kenrum kenram paro kin kut no
khnang ba kum kino song snong hi ngin syong ta kamen sim jong ka ching sngeu syong ai syong singai leng ba ka ching yarap jong phi kum ka sarkar namar kata sa sin ngiai pan ka sarkar phai khmat lam sengi pan ban pet lam halar gane ka panta khnang ba kum kino song snong leng ba ka ching yarap jong phi kum ki bar ba halar ngin no mat shu kum kine nang ne se khmat par pingin yo ban syong suk syong san klem kono kono ka ching ya glumar